haka khubor henen kasngi ka khanyo trek unai tung arajar afusan haba keren na kajing lang jong ka program thong dieng jong ka seng kitrai khlau trai khando dong nong ston ka balalong haka shnong maulang dep West Khas Hills haka khanyo trek unai tung arajar afusan u Dr. Juris Manyok nyau MDC jong ka nong ston constituency ulaong hapangi aish kamariang e ka babhatam leng bakom kini ka program thong dieng nyo priang ru e ka babhatam na ka memariang nakaliang MDC ulaong ru kani ka sin jam bakani ka seng kala shim kalong ka badon kam bat ka banyarap ru kilong dien mandien jongi bakum nu ngin nang ban penne pensa ki khlau ki batam ki jongi haka baki sem ki don hakini ki jaka jongi kenya ne bat ban rap ru ka shong hangi kum ki nong shong shnong ban sumar lem kum ta kalong leno ei ladangi jiet ban penjot no yakani ka spa mariang ka ba ublei u ai hangi hakum kani kasngi bakan mau et ru ekajing khlat no jong us EMT rot sing ublia khon persha ek sarkar phreng ban penne pensa elaka jong ka khando ka shia tu ai ba mangi kilong dien habangi shem ye kani ka banta ban thung dieng ai kan nong ka jingkar khu bat ka jing ban toy na ka banta ka jing pen bhapat ye kamariang bat na ka banta ka pateng ka banwan gide ban sngu thu bakiwe ki brio na ki jakari thor ki dawan khanang shakani ka jaka jongi tang ban yol air pengan kajingu kalong sha ublei ubla ai hangi yakani kari ka be internet pat ka papengan kadon kamingi ban sngu thu pat kumnu ban yada yaka omban penjot no ulaong kiwe pat ki bla ai jingkren ning kot chwa ka program thong dieng ki kan thop ya ikong lila nongkhar uba i thong ni ubade secretary seng trai khlau trai khando dong nong ston bat secretary shnong maulang dep ba dinong spung hadian ka jinga kren le shim benta da baro rangkat ki rangba ki samla kan thai bat chenrang ban thongi ki tan rai ding kren ngai so phan so lat tanglung bat ki wai pat haka jaka ka ba mar persha bat ka pentha ka ba he bha haka than mau le ba ya secretary jong ni shnong i bailam yakni ke jingelang balengkot kini ke por yakinong elam jong ka sengki trai klau trai kendo dong nong ston dui pali bang itu bha ikong pati ikong dilama ba itu di pati baro kiba ya don lang kini ke por kini ke sengi sisa kini ke sengi ngila ban sa kan mau sa jing kan mau ba hakni ke sengi jet ambat penjot ya kamariang kaba kabala ban pen phai pat sengi ha kawai ke sengi ladangi ai ka hamariang ka babahatam kan penpai pat ingi ya ka babahatam kani kasin jam ka ba gani ka seng kala shim ngai ba kalong ke ka banyarap ya ki longdien mandien ki jongi ba kumnu ngila ban pene pensa ya ki khlau ki petap ki jongi ha ka ba ki sim ki do ki merat ki mereng kila ban shong hakini ki jaka hagwei kesngi harai kalong leno ei lada ngijet ban penjot no ya kini kaspa ka bau blei ula ai hangi harai kumba usim tirat sing ikan mau hakini kesngi ka bang ikan mau e ya kajing khlad no jong isim tirat sing jong sim tirat sing hakjing ele ya KCM pareng ban pene pensa ya ke jaka ki pareng hak tu kupor kele ban wan rung tu lang baki lenti ki singkin ki jing shna ki jong ki ke jing pen klem no ya ki ding ki se mo ngila panong andre hakni ke juk ngi shim ban wan ban thung ki ni ki ding rai mo ding rai ding tanglung ki ding krech ba ini kiding hagwei kesngi kila banlong kiba ai ya kal air kaba pengat yangi kaba kinlong kita kitor mo kyong kitor na kabenta kejongi iwei pe iwei bengla ban yo kal air ka pengat ke ei kaba pen pher ya kani ke snong ke jongi na kiwei pat kalong ba buon mentang yu na kiwei ki jala kiwan ha kani ke jala ke jongi tang ban yo ya kal air ke bapenga namar ka jing shit ha kita ki metropolitan cities ani kita ki jakasor ki ba he ba
wat hani hagoati pilap ni ba shibun ki turis ki wan tangban wan ban bam leer ki ong ma nomar ka shit palat hagi jaka rithor remangi hangni yang go yu blay bang yu I yakni ka jingdon kam bantung yakni ki ding hakni ka sngi te ngakit bok ngakit riang yakni ka seng ba kila banlong kita ki mau nongrim ki bas kem nak benta ki kon ki jongki nak benta kadong ka than ka jongi nak benta ka ri bat ka chat ban riu hi barok ka wei mentang yo ban ya tungi gideng kiset kumba kile kiriu tuman mo ikran gideng kiset haba kitung kene ka peni ya kajing ya jan tu peni ya kajing yalong ka wei kamariang bat ukun ban riu di kublai sibun abang ini sim benta ada kajing tuman ublai undang rangkat bat pi barok kublai sibun